To. Khublei shibun bah. Te nyngkong phi lah ban, phi long lah ban pynthuh kyrteng jong phi. Hooid. Kyrteng kumno? Kyrteng jong nga dei Kolestar Maslai. Hooid. Ka shnong ba nga sah dei na Lamulong. Hooid. Tang ba nga la poi kha pat sha Mawtari. Mawtari. Oh, hooid. Te phi don jingduna ha kaei ne? Nga don ha ki khmat. Ha ki khmat mo? Mynta la shi snem tam. Hooid. Te ka mut phi leit rwai kumne kylleng kylleng? Hooid, nga leit, hooid. Tang man la ki ïew? Hooid. Oh, hooid. Te phi la don khun don kti? Nga la don, hooid. Hooid. Katno ngut ki khun? Lai ngut. Lai ngut. Oh, hooid, hooid. Te itynnad ba phi mih sha surok kumne. Te ba ki, ba ki ïew ki hat kumne. Ki bun ki briew ba ïa noh synñiang. Ha, ha, ki ïarap, ha, ki ïarap. Ha. Sngewsynei tu ba dei para doh para snam Khasi. Ha. Ïa sngewsynei. Ada sngewsynei mo. Ha. Ha, para doh para snam. Ka biang kane ka kam ba phi leh. Te long U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi. Te nga dei Bah Rogers Diengdoh, nga dei YouTuber, te nga kyrkhu ba phin biang phi ïa don ka koit ka met ba koit ba khiah mo. Ba ha, kata hi. Ba phi bad ka ïing ka sem jong phi. Te khublei shibun mo. Ha. Ngan sa pynmih YouTube. Ha, ta, ta. Ha. Ta, ta, ta. Ha, ong biang kyrteng jong phi shisien. Kyrteng jong dei Kolestar Maslai. Kolestar Maslai, Maslai. Maslai, Maslai. Oh, hooid, hooid. Te khublei shibun kata mo. Te khublei shibun ba ïa phi. Ha, ta, ta, ta.